Kublai pi baro shaka thup khubor jongi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san kilong. Tu lop like hui banai penlong sit and demonstration kilong rai ka GHADC Hamadan Malki. Apka sarkar ka report ka HLC ban pinkinria jakai ki basa hathem motor yomulong. Pelong awareness kalor ka pang de-addiction counseling and rehabilitation kapok ka National Action Plan for Drug Demand Reduction. Teman-teman ni pas ki khubor ki pakambanya. Mentakasngi nakaliang ki nongtre ka Garo Hills Autonomous District Council kila awan ban penlong ka sit and demonstration Hamadan Malki. Kumba apu sangut kan thubi ki nongtre bat ki bahayeng asem jong ki kila do e yala ka jingim nakadaw bakim yo tulom. Kim shim la ala ban li pa sumar ni shim dawai na mar bakim dan pisa. Hakbai kram kila patai khubor na nakaliang usenora Johnny Areng u President Non-Gazette Employees Association GHADC Tura ulapan pau bagi kwa ban pensngo syaka sarkar bat syabaro kinong song ka jela ya ka jing syai ben jongki ka jing bam yo tulop la lai phuai banai ka jing bam yo tulop la lai phuai banai kala bu jing e yaki bat ki bahyang asem jongki ki bapang bastam bahadu bakinda do no ya ka jing em number bakim la ban pa sumar ula ong shushu bakila depan ay ka ejahar haka High Court Human Rights Commission Shushu la ithuro badon ki khunju ke beatre lang ro ki haban ino ka jingpuli nakada bakim la ban siyo ka bicycle bat kumta ter ula ong ru bakani ka jingbam la ban siyo tulab ki kalong nakada bam don ya ka finance rule and service rule nakani kada ka MDC bawan thamai ula shuthung kam klem jingken kada ru manta don kumba 6000 news pa saungut kinong tre ki ba ha to ka Non-Gazette Employees Association ula karpat ka sarkar ban tanlai ngai ka tulab ka jongki kana baki ken na ban im kumba im ki wei pat our beloved friends and our uncle and aunts, they have to lose their life without proper medical treatment and such things, and moreover this our children, some of them are school dropouts also. So we have done in a proper way, and we have filed a petition in the High Court regarding the Human Rights Commission. Okay, let's see, but we came here to Shillong just to express our grievances in a higher way, like we have done in Tura. Only Tura people came to know that we are suffering from such Hinikasngi haga kantat kili jingkli nakaliang usumbut menteri rangba ka jela Preston Tensang ulay ito ban nakaliang ka sarkar hi kaladat thai ka committee bakar pang ka high level committee haga South Rego jileo arhajar khapra nakabantaban bishar banya ka jingrai ban pinkenria jakasa ikibashang basa hathem motor yo molong ulay ito ru ban nakani ka committee kilala babun kingrom kenram bahab ban penben nakaliang usiem ka hima meliam ru ki jing tho jing tar kimlong ki basai. When we started sitting, then we found out so many things needs to be done, needs to be corrected, and even the present form of the agreement between the municipal board and its aim of MLAM was not that very clear. It was vague. So on the basis of that, we have to also see from the issue of the land ownership, number one. Katuna jong ka Social Welfare at National Institute of Social Defence New Delhi harangkat ka jingya trailang bat ka Kripa Foundation kalapan loy ka program lo ka jing pendo ya ka jing kani haki drugs ni ka sni khat kandai tre kulber a hajar apoi ha Landmark Hills Victoria Nongrim Hills Shillong na duk kandai statement step kipadon hakani ka program kilong usir Brian Walang principal kidis corner school usherat Walang project coordinator Kripa Foundation nongsder ikong Dolphy V Masar assistant director social defence kinong hikai ni school bapher kat kiwei der habakram ka Don Bosco Media Network inong hikai ka Maharam Government High Secondary School ibiling do ilaong ni ember ki khna boro sisi ki khna kidon ki jong jinglong kidon gitu ki balong prone to temptations, not to pressures. Kaya naman kata bakinong hikay kilong equip yakini kijing hikay halo kumno ban kiar na kijing di kijing bam basniyo ikana kilong badon kam nomor school ju hikay yang iki training par kumno ban pindah ka course Henry kidon sekiwi kijing kam ba Dayban tiap ko kinong hikay malata kidon kam ko di program ka Indian National Congress Meghalaya haka
kendai tarik mentau banai ahajar apoi kila peloi ka jing thang mombati ha kendai lat ban pen pai ka jing snosi ka bakrau halor ka jing shat thombor ka jing shat bor bat shap niap ki longkmi ki khun samla kan thei bat khulung kan thei ha kan ka jilla jungi kabla kan re bha ha kini kisni Habekram kilat thai Khubor ka President Joka Meghalaya Mahila Congress ka Kong Joplin Shilla kalaong baka sarkar ka diban shim khyai kani ladi ban thwed ki bru ki bale kini ki kambamman ban ai ka jing pen stom ka batting e na ka baut sdien phasi be yiki khna ba ki wei kinum nuot ban le kum kini ki kambamman Hadin tang sausan benai ki apply no tu breu la yo por ke ban repeat yang ke ibu lale wongo ngayo kabam ngabiang hajil kabam ngabiang ngayo aram asyong sausan benai mi nang to ule biang ya kaju kakam ke kasorkar ka ban berkat ha kalor kani ka bentaba dayo kem kidi ban ai ka saja ka ba bateng ha Kenang ba kiwe pat kinu kan pin kalong kanuksa ba kiwe kinum le su kene kan kakap ka revolution yara la kari hasni thodien kala sedang banli yala pat ba da kapas dang na marka sa west khasi hills kumshi banta ban pen sotu pat ba yakin nongrim ke bak kunhun kami ban yakun unong yalam kan ke kunhun uba arden melebsai mo habakran hakate ka sni ula pen shai pat ba ya ka thong baka kunhun kadon ningkong e ban ya pen tili jai kan riu khasi khara Dai mar kata-kata ko pat ba kadai ka pori bangin sotu Sagaikan telat penginira naga cek mulu. Sagaikan telat penginira ya keri kebaik keji. Kadai tangga kata kaan kebakran kebangin yo naga sorka India. Niko aru bangkran persyai ke bamsat. Nilai naga cenghiar jangan celah kecungi. Keri kecungi. Nalai kenduk ya ki kontraktor. Hadi ni ki kendiak free. Diberi ki perlok jangan. Saya sangka bagi kalau kamu piang kam piang jam, kamu piang suap pipa mentah, suap pipa artian mentah kita macam apa lagi? Mentah pistang lara muat dan air pisah suatu yakam. Kami Mariang kalong kanong hikai bastart tamban hikai ubrio udi ban kenmau ba Mariang kan don lu di kijing don kam jong u Henry kamla ban pendap di kijing lalot jong u benrio nakapor sa kapor Mariang kalapin iya ka jing dom jongka taka jing slay taka jing shitur khong na marka jing le torti jong ukhun benrio kadon ka jing ong hakatin pareng catch them young kabamut shimbat hikai ki kat bakidang red tikum shiben taban ya lambat ban hikai bat ban pen keladu di jing mo jing perkha jong ki khenna no do bakidang red bakin long ki banang ban iya ban burom bat ban sumar kendong ka me Mariang tat hadu anda kila he nakaliang ka Green Tech Foundation kalabu e ka thong ban yo rong ban hikai sha si spatli ki school ki badon hak benta ki thain nong kendong jong ka jela nakabenta ni ka jings dang ka babha menta ka singi khat khandai tarik ulber a hajar apoi ki nong 3 months ngo bha ke Green Tech Foundation ki lali ban rung ban ai jing hikai ki khna hakawe ka school auxilium lumjing shai secondary school ka badon hamau taraishan block west khasi hills harangkat ki jing no sinyang di ki tiar school chekin ki khna puli ka ni ka school Kiba ajeng keren hakan ikasni kilong is Sister Cecilia Ksu nakaliang ka school padu don dor lungkoi nakaliang ka Green Tech Foundation. Sebentar ban ai gidi jing ai sumha kolong ban penpau di kena punka jing am CMP ba pinang kresitom nang ni sekmak aga jing puli ge jing ti om tang man sakut mentahang ni ikwa ban mi api ki ban environmentalist no kinong tray ban tray ka Mariang sodong sokun kunta terter ini kitiar mi ICP kum kejing songu la ni kejing IMC mi pi rukun ju de kejing kerpat kejing IP gelong ba nang ni sima kan mau bahaban sumar pu ya ka sodong sokun kejing pi hikai ji men ki para kejing pi mi pa kejing pi rukun ju ba inang ban le khu je ladi inang ban le khu je kamariang dan inang ban le khu je kamariang kan mau ba in samat kejing e adin habu apa pil lechki sebab gati mo ilabon pelak ni kiyen Kun ba ang Green Tech Foundation ba ban kaya ni makuno bangin ban di ban sumar ya kanida Mariam Bila kuno ya kata lang ba gazinang instan nakata gawan rahan ni kini kier school bangin IAP kakum le kijaj dan ki kelas ban yo ego mega jai dan yo mega jai kadak kasai kadak kashin bangin dan tilang
ban pendek pensan, ban pendek pensa, ya genega, Mariam Gasuni. Bangyong, clean and green environment. Clean and green environment. Dada mentahan Badakit ki Khubor nila po siya bakot, tak ada bangin ya Shembiang, Kublai Shibun.